Kane ka dei ka Batesi TV. Arngut ki khynnah kynthei kiba dang hapoh 12 snem ka rta ki la lait thaw na ka tyrsim jong uwei u rangbah uba suba ba u dei u runar, ba don jingthmu ban rah bor ïa ki ha ka janmiet jong ka 11 tarik Nohprah na ka shnong Umsaw Sohiong. Bad um tip pat ka jingthmu aïu kaba u don sha lyndet, kaba u paidbah pat u la kynnoh ba u dei u mynshoh noh. Une u runar u dei uba la tip kyrteng kum u Vowel Laloo, 40 snem ka rta, ba baroh ki tip kum u Pun, bad u dei uba shong ba sah ha Umlyngka, bad mynta u la don ha Patok hadien ba ki pulit ki la rah noh ïa u ban tohkit. Ka Batesi TV kaba la hiar sha Umsaw Sohiong hadien ka jingïoh jingtip bad katei ka jingjia, ka la ïoh lum khubor ba kane ka la jia ha ka por kumba 5:30 janmiet, bad une u Vowel u la rah bor ïa kitei ki arngut kiba ïadei ki shipara ar kmie, ba 10 snem ka rta bad 12 snem ka rta. Ka jingïoh lad jong ki nongïalam shnong ban kem ïa une u runar ka dei na ka jingïoh phet jong kine ki heprit da kaba shu rynsied na ka kali kaba dei ka Maruti van local taxi, kaba don ïa u number ML05L 5069, bad kaba la shah pynjulor noh ha ki paidbah. Kine ki heprit kiba la rynsied ki la mynsaw malu mala. Katkum ka khubor kaba ka Batesi ka la ïoh lum, kine ki heprit kiba dei ki shipara ar kmie ki dei ki pyrsa trai jong u kyrtong ka HSPDP na Sohiong constituency, u Bah Samlin Malngiang. Hashwa kane, tang mar ïa pur ka khubor halor katei ka jingjia, ki paidbah paidbhur ki la mih na ki ïing ki sem ban leit sha ka ïing skul kaba la set ïa u Vowel, bad ki la ker kut ïa ka ïing skul ha ryngkat ka jingdawa ba dei ban pynïap namar ki la kynnoh ba u dei u mynshoh noh. Kine ki paidbah ki la ker kut ïa katei ka jaka palat 4 kynta, bad ki la pra noh hadien ynda la wan shimti ka bor pynïaid district ba la ïalam da u magistrate Bah Ronnie Wahlang ha ka por 10:50 minit. Ka jingbym don ka jingjia kaba sngewsih ka dei na ka jingstad jong ki nongïalam jong ka shnong Umsaw Sohiong ban thep pynstet ïa u hapoh katei ka ïing skul kum shi bynta ban ym ailad ïa u paidbhur ban shim rai bad ban shim ruh ïa ka aiñ ha ka kti lade. Na ka liang ki nongïalam shnong, wat hadien ba la kem ruh, ki khlem da ktah kti ei ei ne wat ban pynmynsaw, hynrei ki la shu pynlong jingtohkit, bad hadien kata ki sa pyntip sha ki bor pulit bad ban aiti noh ïa u ruh ha ki pulit. Hashwa ba ki pulit kin rah na katei ka jaka, ka Batesi TV ka la ïoh ban ïakren bad Bah Vowel bad kumjuh ruh ki rangbah shnong kiba la ïathuh haba ïadei bad katei ka jingjia. To, nga nga don shi jingïaseng. Nga leit jingïaseng sha Umsohiong. Ynda nga la poi Umsohiong, nga la wai kata ka jingïaseng, ki phone ïa nga. Ynda ki la phone ki ong, ka don kawei ka kali Maruti van kaba kit ïa kita ki khynnah rit. Te kano kano ngut ngam tip ïa kita ki khynnah rit kiba don ta kali. Tang ba ynda la poi hangne dukan ki ong ïa phah sangeh ta kali, kata kali kam sangeh. Ynda kam sangeh ka her sharum shawah. Te kita ki khynnah ki ïaryngkoh noh la poh ka kali. Ynda ki la ïaryngkoh la ta la kali, kita ki khynnah ki la mynsaw. Ynda ki la mynsaw, te ki la ïarah ïa une u briew hangto madan. Ki la rah madan, nga la lap ïa u hangta, nga bat ïa u, nga ong wat ïa ktah kti. Wat ïa ktah kti ïa u briew. Namar ka jingktah kti kam long ban pynsniew ïa u briew. Te hadien kata nga la bat, nga wanrah noh ïa u hangne skul. Ynda nga wanrah ïa u, nga set noh ïa u hangne, ki paidbah baroh ki sah shabar. Te tang kita ktien nga. Katba u Bah Vowel pat u la kyntait bad ka jingshah kynnoh ba u dei u mynshoh noh ne ba u don jingthmu sniew ïa kitei ki heprit. Mynne nga wan kumto por 4 baje ïa ito. Te nga wan hangne hapoh Umsaw, i don i para jong kynum te. Te nangto pat, nang nga mih noh, nga wan leit noh. Hadien i don ine i khynnah ki bat kali. Da bat kali kumto pat nga pynïeng kali. Nang pynïeng ïa kata kali pat. Nangto pat nga wan noh, ïa noh kumto. Te ki ong hangne, ïeng, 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 ïeng. Nga pynïeng nga, oh, nga pynïeng ïa ka kali kumto. Te nga ong ngan sa ïeng hadien. Ngan sa ïeng hadien, la poi nga ong ngan leit shuwa shane sha ïing jong u Bah Lyngdip kumto de, para Bah Lyngdip kumto. Te dep mynta nga ong mynta te ma ki rkoh hi ïa hi. Te hadien mynta pat nga leit noh, ïa noh mynta ka mo, hadien pat nga leit noh, nga leit khot ine i ba ïing, ine i para u kynum, kynum Dilang mynta. Ha? U Dilang, u Dilang u dei maheh ka ïa nga. Nga kham ong rem ta ra. Nga kham ong, nga kham ong rem ta ba nga ta. Ta khot, khot, khot. Mari kitu ki khynnah baroh arngut hi ïa kajuh ka jubab, ka jubab, ki kham pynbakla jubab. Em, em, nga kham ong rem ta ta. Ha? Ngan thmu, ngan thmu kumno ka nga kata. Ngam don ei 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 te. Te ngam long nga ong sa ïeng hadien nga ong nga leit kai sha te sha ïing jong u Bah Lyngdoh Umsaw te. Tu, Tu Bah Rit, Bah Rit. Hadien ba kine ki khyllung ki la hiar ki la kynthih na kali. Phi phet balei ba? Nga kam phet ei ei, ha kali kai tu uwei, u ong ne, u don uwei, u ong ïeng, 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 ïeng dit, u ong bek, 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 u don marwei. Na dei ba nga mut ka jingsniew kumta, ngam phai biang na ka kali. Shadien. Kam ong re kata na. Ka mut kin thok ki khyllung ban dei ma me. Ha? Nga kam ong re kata na. Baroh ar ngut ki khyllung ki ai kajuh ka jubab. Em. Kiwei kim bakla. Em hi kata te. Em hi kata te ngam. Kane ka dei ka Batesi TV.